Bah Pynkhrawborlin Kharjahrin, MDC ka Voice of the People Party na Mawkyrwat Constituency, uba dei ruh Executive Member uba dei peit ïa ka tnat Council Assets ka Khasi Hills Autonomous District Council, KHADC, ha ryngkat ki dkhot Seng Longkmie Mawkyrwat Parish, ki la mih shakhmat ban pynshai halor ki daw ba utei u MDC u la phah pynduh noh ïa ka work order kaba ïadei bad ka jingshna ïa ka market complex ha Nativity Ground. Katkum ka copy jong ka jingthoh na ka office jong ka Executive Committee KHADC, 19 tarik u Lber 2026, la kdew ba la phah ïa ka sha u Father Alphonsus Wahlang, Chairman Nativity Development Council Mawkyrwat, ha kaba la ong ba u Chief Engineer ka Council u phah jingpyntip ba la pynduh ïa ka work order katkum ka jingai jingmut u MDC. Kane ka jingpynduh ïa ka work order ka la kylla long ka mat ïatai niai ha ki rynsan social media, bad kumta ha ka janmiet jong ka 4 tarik u Ïaïong 2026, u MDC bad kitei ki dkhot Seng Longkmie Mawkyrwat Parish ki la mih shakhmat ban kdew ba ka don tang ka jingshim kabu kiba kwah ïoh nongsaiñ hima halor kane. Nyngkong eh, khublei shibun ïa u MDC ba ïeit jong ngi, ba i long ruh kum u khun jong ngi. Te khyndiat kum ban pynshai ïa kine ki khubor lamler, khubor hamsaia. Nga kyrpad ïa phi ki paidbah ba phin ym shim ïa kane hynrei namar kane baroh khoit ka dei tang ka jingbuaid politik. Ym ba ki buaid kitei ki kam ki jam ba u MDC jong ngi u cancel ïa kane ka project, ïa kane ka scheme, hynrei kane ka jingpynslem ka dei ba u cancel ïa ka work order. Te na ka liang jong ngi kum ki Seng Longkmie jong ka Balang Shnong Mawkyrwat, Parish Mawkyrwat, ngi kyrpad ïa phi ki paidbah ba phin ym sngew kulmar jingmut bad phin ym buh kane ka jingïabuh nud ne ïabuh sni na ka bynta u MDC, namar u MDC jong ngi u la trei shitom katla katïai. Bad ngi ngeit bad ngi kyrmen skhem ba hadien kine sngi ki ban dang wan, kine ki kam kin sa ïaid beit ïaid ryntih hapoh jong ka parish. Te da ka jingtrei shitom ka jong phi, da ka jingkloi ka jong phi ban katba ngi wan mo, phi kloi ban ai mynsiem, phi kloi ban pynshai ïa ngi, te khublei shibun na ka bynta ka jingbha jong phi. Na ka liang jong ngi kum ki Seng Longkmie, ngi sngewnguh, ngi sngewburom na ka bynta ka jingbha, ka jingsbun ka jong phi. Bad nga ruh shi kyntien ar kyntien kumba shu pynrap, kumba la kren da i longkmie ba la kren shuwa. Nga ruh nga ong hi kajuh ki kyntien, tang ba da ka long ha kano kano ka dur ruh, ngin ym ïathew, ngin ym ïawoh ïa ki jingbakla kum ki briew mo, kum ki briew. Te ngin ïa pyrshang hi ban pynbha mo, katba lah, katba long mo, ba. Te na ka liang jong nga ruh nga sngew ban pan map noh na ka bynta katne ki la trei shitom, hynrei tang mih kum kine ki khubor, to ngin ym shu nang ïai pyntyllun shakhmat ïa kiei ba ki la thmu ban pynïaid. Na ka liang jong ngi, ngi ai ka jingpynshai ba kam shym don re kaba kum kano kano kata ka jingñiew shiliang lane ka jingleh shiliang khmat. Lada ngi dei na kano kano ka kynhun lane na kano kano ka jingïasyllok. Te kumba la pynshai da i MDC, ngi mynjur ïa kane ka jingong ba kam shym don re kano kano ka jingleh shiliang. Bad kumba la batai mynne ba ha ka liang jong kane ka project. Project te ym shym la pynduh re, hynrei ba ngin sa nang ïaid shakhmat. Te kumta na ka liang jong ngi ngi pynshai lem ha khmat jong ka dong ka thaiñ, bad kumjuh ruh ngi pynshai lang ha khmat jong paidbah baroh ba kine kiei kiei baroh ka dei tang ka jingleh jong no re jong no, hynrei na ka liang jong ngi kam shym don kano kano ka jingong lane ka jingkynthoh halor jong kane. Nguh nyngkong nang shap ïa U Blei Trai Kynrad ba u la ïalam ïa ngi ha kane ka lympung kaba ngi ïakynduh lang ïa i MDC jong ngi hapoh Mawkyrwat. Bad ngi shaphang kine ki jingkren pynmih social media ïa kane hapdeng jong ngi ngim ju tip. Hynrei ka la mih kumne, te mynta ngi kwah ban pynshai paidbah ba kane ka jingmih ha kane ka lympung ka jong ngi, ngi hap ïakren ban pynshai ban pan map ïa u MDC jong ngi ba ngi leh ngim ju tip ïa kane ba ka wan mih kumne. Hynrei ha ki paidbah ruh ngi lah ban pan mat. Ym dei ba ngin ïa bat, ngin ïa thew ïa kane ka jingpynkulmar. Ka long tang ka jingkren khynnah khyllung ba kim da tip bha ïa kaei ka daw. Namar katba ngi wan ïakynduh ïa u MDC jong ngi, ngim ju duh jingkyrmen, i ong beit ngan pyllait ïa kane ka skim, hynrei ban tyllun speed ka jynjar ki kam, ngi la dei ban sngewthuh ha ka jingim ka jong ngi, ngin hap ïaid da ki bnai da ki taïew ma ban pyntyllun ïa kane ka kam. Ha kane ka por ngi ai khublei kyrpang na bynta u MDC ba i la shim khia, i la trei shitom na ka bynta jong ngi. Bad ngi kyrmen ka kam ka la jan det mynta, sa tang ha kine ki sngi hi ngi la lah ban pyntyllun. Katba ngi wan ngi sngewkmen hi namar ba ngi lah ban ïakren kum ïa i bahaïing hasem, ym kum ïa i tai politik. U MDC u la ong ba ka jingpynslem ïa ka kam bad ka jingud jingnam ki longkmie ka la pynsngewkhia bad kumta u la shim ka sienjam ban pynkloi na ka bynta ka jingmyntoi ki paidbah, namar katei ka work order la ai naduh ka 24 tarik u bnai Kyllalyngkot 2025, hynrei ym don ka jingtreikam. Kumba ngi tip, ha kine ki khyndiat sngi ka don ka issue kaba kiba bun hi ki la ïa pynkylla politics ïa kane ka issue bad ki la ïalam ïa bakla ïa shibun ki paidbah. Bad ka issue hi kaba kiba bun ki nongshim kabu ki shim kabu ka long ba ha kaba dei bad ka jingtrei lane ka scheme kaba ngi la bhah kyrpang namar ban ai ban tei ïa ka building lane ka market complex hapoh ka compound jong kane ka parish Mawkyrwat. Te kum ban shu pyntip ha phi ba ha ka jingshisha ïa kane ka project ngi la dep ban ai ïa ka work order naduh ka 24 tarik bnai ba nyngkong jong u snem 2025 ban leh ïa kane ka kam, ban trei ïa kane ka kam. Hynrei la kumba tu lada ki snem duna. Te namar ba ka don ka jingkyrpad na ka liang ki longkmie na ka Balang Katholik napoh ka parish Mawkyrwat ban shim khia lem ïa kane ka kam, ban pynurlong ïa kane ka kam. Na ka liang jong nga hi kum u nongmihkhmat paidbah, kum u local MDC, nga la shim khia ïa kane ka kam, nga la ïaleh shitom ban pynurlong ïa kane ka kam. Bad kaba sngewtynnat ka long ba ha ka jingshisha kaba sah ka dei sa tang katto katne sngi, katto katne taïew lehse ba nga lah ban pyndep noh ïa kane ka kam, ban pynurlong ïa kata ka jingthrang jong ki paidbah jong kane ka nongthaiñ ïa kata ka project kaba ki parabangeit na ka Balang Katholik kin ïoh ban pyntrei. Hynrei kaei kaba sngewsih ka long ba ki don pat ki riew shim kabu namar ka jingmyntoi shimet ka jong ki. Nga lah ban ong ba kine ki briew kiba buaid politics, kine ki briew ki pyrshang ban ïalam bakla ïa u paidbah. Namar ki i ïa kata ka jingshim khia kaba nga la shim khia ban pynurlong ïa kane ka project hangne hapoh parish Mawkyrwat, ki la shim kabu. Namar ba ha ka jingkhmih bniah ka jong nga ïa kane ka project, ka jingsuki hi jong kane ka project kaba la sah khongreng la kumba shi snem duna, ka dei namar ba kam don ka jingshim khia. Kumba nga pyntip, kumba nga la ong mynne ba ngi la dep ai work order naduh ka 24 tarik bnai ba nyngkong 2025. Te haduh mynta ruh ym pat lah ban leh ei ei. Te hadien ka jingwad ud wad nam na ka liang ki longkmie jong ka Mawkyrwat Parish, na ka liang jong nga nga la shim khia bad ba nga lap ïa ka jingtkoh ha kaba dei bad kane ka project, nga la pynbiang nadong shadong. Bad ka daw ba hi ka jingtkoh ka long ba phi ka don ka jingbym shim khia ha kaba dei bad nongpyntrei ïa kane ka project. Te na ka liang jong nga haba nga lap ïa kata, nga hap ban leh ïa kaba donkam, nga la cancel noh. Sngewthuh ba kam dei ba ong ba la pynduh noh ïa ka scheme, ïa ka project. Hynrei la shu pynduh noh tang ïa u nongtrei namar ba ka kam ka la sahkut shaba palat. Ngi la aiti, ngi la pyrshang ban pynurlong ïa kane da kaba ngin aiti ha kiba kham lah, ha kiba kham kloi ka kam. Te kata ka dei kaei kaba nga shu kwah ban pynthikna ha phi ba kane hi kam dei ba ong ba pynduh ïa kata ka scheme namar ka parish Mawkyrwat. Hynrei ka dei ka jingshim khia na ka liang jong nga ban pynurlong ba kan kham kloi kata ka kam. Bad nga kyrmen skhem ruh da ka jingïatreilang ryngkat bad ki longkmie kiba don ïa ka jingkitkhlieh ba ngin lah ban pynurlong ïa kane ka kam mynta u snem lehse. Hooid ngi sngewthuh ba ki don ki riew shim kabu, ki katto katne kiba buaid politics. Bad nga kwah ban kren da kaba shai ïa kine ki briew kiba ju mlien ban ïalam bakla ïa u paidbah. Ban ong ba lada phi kwah ban leh politics, leh politics tang marwei, wat nym buaid politics, wat nym leh politics ïa ka im ka ïap ka jong paidbah. Namar ka jingbuaid politics jong ki katto katne ka pynthohbria, ka ïalam bakla ïa ki paidbah kiba bun. Bad ruh ka pynsniew dur ïa ka imlang ka sahlang. Bad nga kwah ban kren da kaba shai ïa ki katto katne kiba ïa buaid politics, kiba leh politics na bynta ka jingmyntoi shimet ka jong ki. Ba lada phi kwah ban leh politics, mih sha madan. Ngin ïakhun da ka jingstad. Ngin ïakhun da ka jabieng. Ngin ïakhun da u khulom. Kam donkam ban ïaleh politics, ban ïa buaid politics da kaba phi phiah ïa ka imlang ka sahlang da ka jingsngew kynhun, da ka jingsngew niam. Kam long kaba dei. Lada dei ki riew rangbah, lada dei shisha ki briew kiba don ïa ka jingkitkhlieh, mih sha madan. Ngin ïakhun da ka jabieng, da u khulom, ban shakri, ban ai ïa ka jingshakri kaba bha ïa u paidbah. Kata ka dei ka khubor kaba shai na ka liang jong nga. Ngam itynnad, ngam sngewtynnad ban ïohi kum kine ki khubor kiba pharia ïa ka jaitbynriew jong ngi. Bad ngi dei ban sngewthuh ba na ka liang jong ngi hi kum ka party, ka nongrim jong ka party hi haba ka mih shakhmat ka long ban pynïatylli ïa ka jaitbynriew jong ngi ha kawei. Bad ruh ban ai ïa ka jingshakri kaba hok ïa u paidbah. Kata ka dei ka nongrim jong ka party ka jong ngi. Bad ngi hi kum ki MDC jong ka party, ngi don ïa kajuh ka nongrim. Kata ka long ban pyntylli ïa u paidbah ka bri u Hynñiewtrep. Ban ai ïa ka jingshakri kaba hok ïa u paidbah. Te ba phin wanrah ïa kaba kum kata ka rukom pyrkhat ba ka party jong ngi, u MDC jong ka party jong ngi, u dei uba pyrshah kynhun balang. Ka long kaei kaei kaba bakla. Ka long kaei kaei kaba bakla. Namar ngi hi ha ka party ka jong ngi, nga ong ïa phi, ngi don ki MDC, ki nongtrei na ki kynhun balang kiba pher kiba pher. Bad kaba burom ruh ki don ki bym dei ruh ki Khristan. Kata ka dei ka party ka jong ngi. Ngim peit ïa kiba kum kita, ngi peit ïa ka nongrim. Bad ka nongrim ka jong ngi ka long ban shakri ïa u paidbah. Bad ruh ban wanrah ïa ka jingtylli ha ka bri u Hynñiewtrep. Kata ka dei ka thong ka jong ngi. Te ba phin ong ba ka party ka jong ngi ka dei ka party kaba pyrshah kynhun balang ïano ïano, ka dei kaba bakla. Ka dei ka jingkren politics, ka jingleh politics ka jong phi. Wat nym leh politics ïa ka im ka ïap ka jong u paidbah. Ngi don ïa kajuh ka thong, ka thong ban kyrshan, ban shakri ïa u paidbah. Dei na kata ka daw wat nym ïalam bakla, wat nym pharia ïa ka jaitbynriew ka jong ngi, wat nym pharia ka dong ka thaiñ ka jong ngi da ka jingwanrah ka jong phi ïa ka jingsngewpher kynhun balang tang na bynta ka jingmyntoi shimet ka jong phi. Nga khlem rung ha kane ka jylli ban pynmyntoi ïa lade shimet. Nga khlem rung ha kane ka jylli ban kamai spah. Nga rung ha kane ka jylli ban shakri ïa u paidbah, ban ai ka jingshakri kaba hok ïa u paidbah. Te ban ong ba u MDC Mawkyrwat u khanglad ïa ki kam pynroi, ka long kaba bakla. Ba ong ba u MDC Mawkyrwat ba ka party VPP ka pyrshah ïa kano kano kynhun balang, ka dei kaba bakla shibun. Ngi ngim don ïa kaba kum kata. Bad kaei kaba ngi ïashem mynta ka sngi ruh ka pynshisha ïa kata ka nongrim kaba ngi ïeng. Ngi don hangne ryngkat bad kine ki longkmie kiba ïeit ka jong ngi na ka balang Katholik na ka parish Mawkyrwat. Ki longkmie kiba don ïa ka jingkitkhlieh kiba ïakynduh bad nga la bun bun sien la kumba shi bnai tam ba ngin bud dien ïa kane ka project ban pyntyllun shakhmat, ban pyntreikam shakhmat. Bad mynta haba ngi la don ha ka lynti ban ïoh ban pyndep noh, ban pyntreikam noh ïa kane ka project, ki don kita ki nongïalam bakla kiba pynbakla, kiba pharia ïa ka dong ka thaiñ, ïa ka jaitbynriew jong ngi da ka jingsngew kynhun. Nga shu kwah ban ai tang kawei ka khubor ïa kiba kum kine ki briew ba long ba sangeh ka leh politics ïa ka im ka ïap jong u kup shiliang u sem shiliang ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Tang kata na ka liang jong nga nga shu kwah ban ong. Bad nga kyrpad hi ïa ki paidbah, ïa kiba bun, ka long ba kam pher la phi don ha kano kano ka kynhun, phi kyrshan ïano, tang ba kynmaw pat ngi ngi long kawei kum ka jaitbynriew. Ngim dei ban pharia. Ka jingkyrshan jong phi ïano ïano kata ka dei ka mynshimet jong phi. Hynrei ngim dei pat ban pharia ïa ka jaitbynriew da ka jingsngew kynhun, da ka jingsngew niam, da ka jingsngew dong sngewthaiñ. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki mar bam ba don ka shap Plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.